Perlok te lembagani ka video na pentip sepi ba menta ngasngo dei ka bakandit bam ta kasngi mo hak ba nga ayo ya ka we ka message jong ka PM Kisan ka ba ka pha ban login te na kaliang jonga ka jing syang klem login ya kani rei nga su persyang ban pe rei kani ka link ka ba Kisan changa kala hak no ya ka WhatsApp jonga mo te la don gono ka message ka bopoi sepi lang ba ka WhatsApp jonga te kamut wat nom open ya kata ka link mo nomor ka kan hak lut ya ki account hapo jong ka phone jong phi te kalong ka boma kalong ka ba mensau te sisin ba la open ya kini ka link kamut ba kan send automatic baik baro sabaro kan send automatic te kamut ba kan don jing mana ka banta jong phi ru te nga menta hi phang menta minit ngadang du ya ka WhatsApp akau ka jonga ka bang la link ya number phone jonga te rei menta kam long shu te ya kini ka message ru ayo na ki parlok mo ba pha ban link ya kini ka PM Kisan te ngla phone che itu I parlok iba sen yanga rei ong ba em kini kam dei banga sen khnang rei ka lek lut sabaro ki badon number hapo phone call jonga te leng ba kani ka video sa share lam sa ki parlok ki jong phi ba kin like na kata ka jing sya hak ya ka link jong ki hapo ka phone account mo namar ba leng ba jong kani kan pensa sniu yeno reno te kamot na kaleng jonga kran sai hangni ba kam dei ba nga sen mangai phi te kala ban poi kani ka message phiru namar ba ngala phone itu parlok ba sen sengaru rei ong ba kam om dei bang sen manga ngala sya tim haki parlok ngala sya tim haki riu rong ba ngala sya tim lut haki briu ma ki badon ha group WhatsApp group ai tu namar ba sisin ba kala lek kemut kala hi be kemtu te kemut ba om dei pat ba isen khnang te ngaru ha ka jing bakla jonga ngala kum tik ya ketuka link rei jing syang klem open rei kala bit pat ban hak ya ka account jongno mo yo le se kan hak ki bank account ki ru kan don chingma nomor la feeling ya nomor phone jong phi da nomor WhatsApp te mentanga ngaklem yo shu ban pe ya ka WhatsApp jonga ngala pe menta kam long shu kala link sya ka we pat ka new device te ngala persang ban continue biang ru rei OTP klem poi shu sanga te ula poi no sya ka tu ka link tharai te ngamla shu ban on ya ka WhatsApp nomor jonga te mentang in ya pe chwak ka ban check ka ban long te tangkani hinga pentip sepi ki parlok subhai ban share wud ya kani ko video sabaro khnang ban like na kono ko jing sosi yo le se don ki kamar mo ba kwa ban le shutia ane ban kham tam be ka jingmut jongki ban tu be ya ka pisa na ki bang akaw ki jongpi nga tharai te ngan sapet ka jia yu ya ka bang akaw ko jongaru nomor ba ude uju number phone bang link hapo bang bat ude uju number phone bang link hapo WhatsApp bat uju number phone uba maju ai sabaro ki parlong te kude sibon lang ba kani ko video ngai ba phila sungthu